Shi taïew hadien ba la lap ïa ka met ïap jong kawei ka samla ba la tip kyrteng ka Liliur Swahlang, 20 snem ka rta, na Wahriat ha ryngkat ki dak mong ha ka met, na ka liang ki bahaïing hasem ha ka 29 tarik Kyllalyngkot 2015, ki la mih shakhmat ban pynpaw ba ki don ka jingsuba ba ka khun jong ki ka la shah pynïap dusmon ha ki riew runar. Ki la ong ba haduh mynta ym pat lah ban lap ïa ki runar kiba don kti bad kane ka la wanrah ka jingsngewsyier ïa ka ïing ka sem bad ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ka Liliur kaba dei ka khun kynthei kaba hynriew jong Bah Dhansing Nonglait bad ka Kong Wentina Wahlang la ong ba ka la mih na la ïing ha ka 20 tarik Kyllalyngkot ha ka por 7 baje mynstep bad kam shym la wan phai ïing shuh. Ha katei ka step namar ka jingjah slem jong ka, u kpa u la leit wad kylleng ïa ka bad u la lap ïa ki jaiñ jong ka hajan Wahriat, kumta u la pyntip noh mar mar sha ki pulit bad ha ka jingwad lang bad ki pulit la lap ïa ka met ïap jong ka ha ka por 4:30 janmiet na katei ka wah. Na ka liang ki bahaïing hasem ki la pynpaw ba katkum ka jinglap jong ki la suba jur ba ka khun jong ki ka la shah pynïap ha ki runar kiba la thmu ban bat bor ïa ka namar la lap ïa ki jaiñ jong ka na kawei ka jaka bad ïa ka met pat la lap na Wahriat kham sharum na katei ka jaka ba la lap ïa ki jaiñ. La ong ba la lap ruh ïa ki dak mong ha ka met jong ka kata ha ryndang bad ha ki bynta jong ka kpoh bad ki dak ki shin ki paw ba ka la shah ot da ka wait. Ki la ïathuh ba ka khun jong ki ka dang shu pyndep ruh ïa ka Class 12 Science bad kane ka jingjia ka la pynlong ïa ka ïing ka sem ban mad ka jingeh kaba khraw. Na kata ka daw ki bahaïing ki kyntur jur ïa ka tnat pulit ban shim khia bad thwet ïa kiba don kti khnang ban pynïoh ïa ka hok. Ha kajuh ka por ki pan jingïarap ruh na ki kynhun seng bhalang ban ïarap ha kane ka jingïakhun ban wad ïa ka jingshisha bad ka hok na ka bynta kane ka samla kaba la duh noh ïa la ka jingim. Mynstep te u kpa u kyrsu ong ma khei chet ong chet noh ne haba nga la dih ong dih. Nga la dep dih hynriew shiteng te u ju kyrsu noh ne haba nga ïarap te ong ma khei chet ong chet te ka ju khei chet ja khei chet ïa te. Ka la oi te ka ja chikchu te ka ino anti deng la ka rah warat te u ju lap ji chibit ka chim da ka jaiñ. Ka chim de te ka jaiñ ka dih noh. Te u beh ïa ka ju lap ji rat. Te hadien 8 baje te ki la phone ïa nga ki ong ka Heblung ka dih la hano ka en rat ngong ta haba ka jawa dih kai ware jawa dih prang ware ka sa dih hano ne ngong ma dih thot noh ruweng ne. Te ngong khei khei ma dih noh te ki ju ki la dih thot ne long ki dih thot hane ki yung marlok hane marjan ne kine ki aye te. Chibit chibit la 10, 11 baje nga la phone nga ong phi la dih thot ïa ta Heblung ki ong la ïa dih te wa chem re. Te hadien ïa te te ong ki ong dei u sa ong to man chong han men. Ong ta te ka man en re te ma dih thot noh ha siew Wahriat tharai ka lah ban dih kai pangat ha siew tharai. Ta de sa ki sa ïa dih ha siew te mar ïa dih ha siew te ong dei ji chwa te ki jaiñ ki en ha te ha ka cement chung cement slab te khrum pyrnon. Mar ïa ji kita ki jaiñ ong dei te sa ïa hir ïa hir ha supoh ne. Ïa hir ha supoh sa dih thot dih thot ha te de. Ta nga baroh nga la i wan wut wut noh de mar i wan ne yung nga ki en birat. La place tat ka ong khang la bru en birat. Ta nga baroh nga her noh ha siew ne. Mar ïa her dih thot dih thot ha siew ta nga de. Ïa dih thot ha te mut start kpa lem te ki khon kynthei ta lem nga te. Ong ani kane te la 2 baje 3 baje chibit lap mit la te phone pulit noh. Te nga nga phone ïa tai pulit. Nda la phone ïa tai pulit ki la ei. Mar ïa ei la ïa khwai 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 te o mong ta. Ïoh re chi wan ku noh hane neng. Wan ku hane neng. Sa khi ïoh hane neng. Ta sa sei ïa um sei ïa um te sa rah te ha. Nta ha jrong slep te mar ïa rah nte de. Sa check sa check ki en la ka din waj ne rangdang. Ïa ne tmo ta ïa ka kpoh ar waj. Ta te nga nga pyrkhat tang ong kane la da dei ka ino la jong. Ka ino la jong ka mut kane tat ong kai ka kai nang warat kane te la dei ki bru. Ta dik sa. Ha met ka phong sa salawar bad ka patlun. La ïa ka sweater bad ka jaiñ thawa ka la buh lan ta ha ka slep bad ka slipar. He, ha khrum pyrnon ki en te ki jaiñ ki. Ïa ka met te ka hapoh um. Sa ïa. He. Ne ha twan pyrnon bynda jngai eh ore haduh ha siew Wahriat. Ne byrchah ong te ka yung slep te. Byrchah ong te. Lagi jaiñ ki en ha te ka slep. En din waj ha rangdang bad ha kane kpoh arliang arliang. Baroh ar jaka. Baroh ar jaka. La dung ne la shu en dien wai? Ka la da dung kane en kane ha du ne ter tai ne lait ta supet talem kane ka tmo ine talem kane rangdang ka bubon eh kane rangdang. Ka la lar haduh kurang baroh ka rangdang dei warat ta khyndiat. Te ong sngap phi ka ïa tharai kaba pynlong ban. Ka ong sngap nga te ki ka dei re ong ka dih noh la jong da dei bun dih noh la jong kat kati kati phi ka nang warat ban ong tat shi wait wa ka par nang warat. La ban ong kat kiti kiti ki dien wait te ka dei rat ong leh la jong la shu dusmon wi bru a leh mno phi. Ki subai bi re por ka nang en ka jum kai dih ek moj bru a. Ta por jor se ki por na rit. Kan haba ka shu ïa pari parai di man la bru man la da kynthei da shynrang da tymmen ka shu en bit kati ka mynsiem ïa pari ïa parai te ïa kata te ha liang samla te ka en samla re long nga tharai ka bru ka chi phah chong dukan ne Sunday Sunday haba mobile hut rei phone hut rei te tat Sunday lada en u bru no no man i khroh ne namar ka chai chong dukan somen somen te ka dei ong dei. Tat Sunday Sunday lada leh si u i khroh i kbi hai chu ïa kynduh nta hai chu en phone re ma kana hai chu ïa buh ïa ka por leh si lo i kbi i khroh hai di kai pangat hai di kai leh mta mta tari ban ong ka mon ïa ta kam snu nga da jitu iti ong leh ka ju te tharai u bru nangkong u lah ban ïa chong kai hynrei u kwah sa kam snu te ka ju ka ïa mon re ka mut khap ïa khun da la ïa khun ka mut la rong pynjap noh ne da pynlait um pynlait im ne ne ka bru mut ka sa wan ïa thuh ba pynïap noh. Nga ong pyrkhat nga te ka dei leh mynta. Namar ka mon re sa ïa kam snu ha bu ka ïa ka ïa dih ngang ar nga ïa ka khon wa nga kan madan ka ong long ka ong im ka ïa ka chu en da ti mynsiem bun cha ïa kren biri ïa ki bru cha leh tynnat cha ïa kren tynnat ïa tymmen ka ju ïa ki narit ka ju. Te ban ong kata ka mynsiem snu ta ka mynsiem ïa ka en re. Ki pulit ki ong lem no ïa kane ka ong jia ki ai report lem no ki thuh lem no ai. Pulit te ki la ïa thuh ha te ka mut sngi tep ki la khut ïa ngi hata ha thanat ki ong ba ka dei re ong ka leh la jong la lap bo ki ka la cha leh dusmon. Ka dei ka murder case. Ki ong la phone ïa shi ong ka dei murder case. Haba thied, peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba